Ko hynmen ko para ha u Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka balang jong ngi ka rakhe ïa ka sngi burom jong u Stephen Bakhuid, u martir banyngkong jong ka balang Katholik jong ngi. U dei u nongbud jong u Jisu, uba phah ïa la ka jong ka jingim, uba aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka jingïeit jong u ïa u Khrist, na ka bynta ka jingshaniah ka jong u ha u Khrist bad khamtam eh ka jingïaineh jong u ban shakri ïa u Khrist. Ka gospel ruh mynta ka sngi ka khot ka wer ïa nga ïa phi ba ngi long kita ki briew kiba don ka jingïeit ïa u Khrist, kiba don kata ka jingshaniah, ka jingaiti ha u Khrist bad ban ai kata ka jingshakri. Tang lada ngi don ka jingïeit, ngi lah ban don ka jingshaniah, ka jingaiti bad ban shakri. Haba ngi don kine baroh khoit ha ka jingim ka jong ngi, khlem pep, ha ka por ba ngi kynduh ïa ki jingeh ha ka jingim jong ngi, khamtam eh ban sakhi na ka bynta ka jingïeit, ka jingshaniah, ka jingaiti bad ka jingshakri jong ngi u Khrist, u Khrist hi un phah ïa ka bor jong u Mynsiem jong u ha ngi ba ngin long kita kiba ïeng sakhi ha khmat jong ki paid bun, ki paid kiba bun balang. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ïoh lehse ngi don ka jingkylli. Mynnin ngi rakhe ïa ka sngi Christmas, ngi ïa shad, ngi ïa kmen, ngi ïa rwai sngewbha, ngi ïa phong ki jaiñ kiba lieh, kiba pynbhabriew ïa lade, bad kumjuh ruh ka mynsiem ka jong ngi, ka jingim ka jong ngi, ka balang baroh kawei ka don ha ka jingkmen. Hynrei mynta ka sngi pat ka balang ka ai kane ka sngi puson, kane ka mat puson ïa ngi iwei pa iwei da kawei pat. Ngi lah ban ong ka sngi kaba dap da ka jingsngewsih, da ka jingsngewdiaw, kaba ngi hap ban puson da ka jingmyllung mynsiem, namar ba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong une u martir banyngkong. U martir, ngi tip haba don ba ïap ha ïing ha sem jong ngi, khamtam eh don kiba ïap ha ka jingmynsaw, katno ngi lung ka mynsiem. Te ha kane ka sngi ruh ïoh lehse ngi sngew ba ong balei ka balang ka rakhe ïa kane ka sngi ïap martir jong une u martir banyngkong jong ka balang hadien ka sngi Christmas. Hynrei ko hynmen ko para, ka don ka jingmut kaba shongkun eh ba ka balang ka ai kane ka mat puson ne ka sngi puson na ka bynta jong nga jong phi. Khamtam eh ka jingim jong une u martir banyngkong jong ka balang jong ngi, u Stephen Bakhuid. Haba u Stephen u shah lynthem-maw ha ka sngi jong ka jingïap ka jong u, u ïohi ba u Jisu u ïeng ha ka kti kamon jong U Blei U Kpa. Man ka por haba ngi duwai ngi shait ong ba u Jisu u shong ha kamon jong U Blei U Kpa, hynrei haba u Stephen, u martir banyngkong jong ka balang, u shah ïa kata ka jingïap, u ïohi ba u Jisu u ïeng ha ka kti kamon jong U Blei U Kpa. Kaei ka daw? Namar ba u Jisu hi u ïeng mynta na jaka ba u shong ban ai ka jingkhublei ïaroh ïa u Stephen Bakhuid. Namar ba u Stephen da ka jingshlur u aiti ïa la ka jong ka jingim. Da ka jingshlur u phah ïa la ka jong ka jingim ban ïeng sakhi na ka bynta u Khrist. Dei namar kata ka daw u Stephen u ïohi ba u Khrist u ïeng ha ka kti kamon, ha ka liang jong kamon U Blei U Kpa, ban ai kata ka jingïaroh, ban ai ka burom, ban pynshlur shuh shuh ïa u Stephen Bakhuid. Dei namar kata ka daw ma nga ma phi ruh, lada ngi don kata ka mynsiem ban aiti lade ha U Blei na ka bynta ka jingïeit, na ka bynta ka jingïaineh, ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei, khlem pep u Jisu un sa ïeng ha ka liang ka kti jong U Blei U Kpa, un sa ïaroh ïa nga bad ïa phi, un sa nang pynshlur ïa nga bad ïa phi, un sa ai ïa ngi ka burom. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka daw ba ka balang ka ai ïa nga ïa phi kane ka mat puson, ban pynshlur ïa ngi, ban khot ïa ngi ban long kita kiba ïeit kiba thoiñ ki jong U Blei. ban aiti ïa lade ban long kita ki nongbud ba shisha jong U Khrist. Kane ka dei ka khubor jong ka Christmas ruh kumjuh. Ka Christmas kam dei ban kut tang ha ka jingrakhe sngewbha jong ngi, hynrei ka Christmas ka nang khot, ka nang wer ïa nga ïa phi, ka nang pynshlur ïa nga bad ïa phi ban aiti ïa la ka jong ka jingim, ba ngin long kita ki nongbud kiba shisha jong U Khrist. Kumno kein ngi lah ban long kita ki nongbud kiba shisha jong U Khrist? Da kaba phah ïa la ka jong ka jingim, da kaba ngi klet ïa lade, ngin ong ba U Khrist uba im ha nga, U Khrist uba ïaineh ha nga, U Khrist uba synshar ïa nga, U Khrist uba ïalam ïa nga. Kumba u Paulus Bakhuid u ong, ym dei ma nga uba im, hynrei U Khrist u im ha nga. Ka Christmas ka khot ka wer ïa nga ïa phi ha kane ka rukom. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi khraw, ka sngi burom jong une u martyr bakhuid, ngin peit ïa la ka jong ka jingim. Hato ma nga ma phi ngi la don ne em kata ka jingïeit ïa U Khrist? Hooid, khlem pep ngi ong ngi ïeit ïa U Khrist, hynrei ka jingïeit jong nga kam long kaba myntoi, kan ym rah jingmyntoi ïa nga bad kan ym rah ka burom lane ka jingmyntoi ïa ka balang ne ïa U Khrist, lada ma nga ma phi ngi klet noh ban don ka jingshaniah ha U Khrist. Lada ma nga ma phi ngi klet noh ban aiti ïa lade ha U Khrist, ka jingïeit jong ngi kan sa pulom, ka jingïeit jong ngi kan sa long lehnohei, lada ma ngi ngim don ka jingaiti ha u. Tang ka jingaiti ka jong nga ka jong phi ha U Khrist, U Khrist u nang pynskhem, u nang pynïar, u nang pynjanai, u nang pynjynliu ïa kane ka jingïeit kaba ngi don. Bad lyngba kane ka jingaiti ka jong ngi, bad lyngba ka jingpynskhem, ka jingpynjynliu jong U Khrist ïa ka jingïeit kaba ngi don, ngin sa lah ban long kita kiba ïeit, kiba kyrpang jong U Khrist, ban aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, u Stephen Bakhuid, bad kumjuh ruh ka Christmas ka khot ka wer ïa nga ïa phi ba ngin nang pynskhem ïa la ka jong ka jingïeit, ïa la ka jong ka jingaiti, bad ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. To kein, ngin khap kyrpad ki khmat ka jong ngi shipor, ngin duwai bad ngin aiti lade. Kumba ngi la ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi, wat khuslai, wat sngewdiaw, kaei phin leh, kaei phin kren, hynrei phi donkam ban aiti ïa lade. Phi donkam ban nang ïa shakri ïa U Khrist. U Khrist hi da lade un wan ban kren na ka bynta jong phi. U Khrist hi da lade un wan ban ai bor ïa phi, ban kyrshan ïa phi, lada phi don kata ka mynsiem aiti ïa lade. Dei namar kata ka daw, ko hynmen ko para, man ka sngi, man ka khyllipmat jong ka jingim ka jong ngi, lada ngi don ha ka jingsngewbha, lada ngi don ha ka jingsngewdiaw, lada ngi don ha ka jingsngewsih, ngim dei ban klet ban aiti ïa lade ha U Khrist, kumba ka gospel ka khot, bad kumjuh ruh kumba u Stephen Bakhuid u aiti ïa lade ha U Khrist namar ba u don ka jingïeit bad ka jingshakri ïa u. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom.